Dreaming of becoming a doctor? Study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Ki telong khubor lam ki jing pentip na ki Nongïalam ka balang China Students Union JSU ka babun sing ka chui trai lang rangkat ba China National Council ha ka jadmit lai putrek naitong ajar penrio ki la pentip ba ki Pulit ki la ra ya laingot ki Nongïalam ka JNC ba kentop yu ba sambor mi lingdo President lam yu General Secretary but Publicity Secretary. Kini ki arsang ki deiru ki bayang ha ka nongrem ban persya ya ka jingtumu khlang motion ka Shri Cement Limited ha ki banta ka ilaka nokli East China Hills District. Laong ba kini gilay ngon kila syara hakapor bagi dangdan Lynti ban lech Jaka Pynlong public hearing halum serman kapala bu an Pynlong hak step lifeway direct naitung arjar penrio hakapor prabajimen stem katai ke public hearing daga Meghalaya State Pollution Control Board kalong ban shimjingmot na kipajba e ke jingterwa ka Shri Cement Limited ban klong motion na ulum serman ha ilaka nongkli ya kabala pensange mensyua hau benai jemang namar ka jingmi ke jing persya shushu ki officer na kabot kumju ki bor punya district East China Hills lam ki bor Pulit ki leher lepa syakate ki Jaka shisngi shawon Pynlong ki public hearing namar ka jing Lynti henry ka por pat kabala bu Pynlong ka por prabajimen stamp kala bu jingkeli ki sang balang bat ki ba persya hagani ka sngi la sakhi ki jingeki ki nong ka shnong rem ban persya daga bapakhang ki Lynti ya Jaka Pynlong public hearing bakala don ka jingkawang terkas dagi Pulit hayo umpleng hakapor baga hima sutunga youth federation ka pakhang igibriyo ki bawan na kiway ki benta ka China Hills ban lech syakate ki Jaka Pynlong public hearing kate ki jing pakhang ka federation la om bakaday na kachingyo jing tem baki briyo ki bumot hiar shalom serman kide ki blasya penbam pisa dag Shri Cement Limited ban kersyan kelai ka company hak public hearing Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya